Mynhynnin ka sngi ka 4 tarik bnai ba 6, 2022, ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement ka la ïoh ban pynïar ïa ka tnat treikam jong ka sa ha East Jaintia Hills District ïa kane ka jingpynskhem bad ka jingpynsmai ïa kine ki dkhot ka la long ha ka shnong Wapung. Ha kane ka sngi la ïoh ban pynskhem da ki phew ngut ki dkhot ha ryngkat ka jingdon lang u President ba rangbah jong ka seng u Bah Louis Dotrong, u Vice President u Bah Pyrkhatlang Nongphlang, General Secretary u Samla Komir Rangjam bad kiwei kiwei ki nongïalam ba ha khmat jong ka seng. La ïoh ruh ban jied ïa u Bah Komingsun Dkhar kum u President, u Bah Nangroi Phawa kum u General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka East Jaintia Hills District. Ïa pha ka ri kaba ïeit u harim u baja. Ki tymmen mynhyndai la ngan ïohi shuh jingkynmaw ïa ki kan long duh. Ri, nga ïeit thon thon la ka ri. Ngin kiew shapli shaphrang ngin mih um pynlip jingstad. Ngin ym kynran dien, la ka long ha kano kano ka bynta, ngin ym tieng ngin ym rish, namar ba u Woh Kiang Nangbah um don ka mynsiem ban sheptieng ïa ki nongwei. Te sa shisien nga pynpaw ïa kane ka jingsngewnguh kaba khraw ïa haduh katta katta. Hashwa ba ngan shong nga kwah ban ong ba to ngin ïatrei, ngin ïa long tylli. Lehse hooid ïa ka jingïaid ka jong ngi ka don shibun ki jingduna, don shibun ki jingïasngewthuh bakla mo, hynrei wat ym ailad ba ngin ïa pra, ba ngin ïa saphriang kylleng. Ngin ïeng tylli kawei ka sur, ngin ïeng tylli ha ka ri ka jong ngi na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ngin kiew shaphrang, khnang ba kine ki jingeh na ka bynta ka lawei ka jong ngi ngin ym ïakynduh. Te ha kane ka por, tang ïa ki ktien kiba khyndiat ka jong nga, U Blei un ai ngi ïa ka bor ba ngin ïatrei, ïa ka mynsiem shitrhem ba kan ym duh kan ym khet noh na ngi. Te khublei shibun, khublei sa shisien, khublei shihajar nguh. Khublei. Khublei. Te ba ar u Vice President Bah Bormi Ryngkhlem u Vice President. Ba saw Assistant General Secretary Request Dkhar, ba bat kum Assistant General Secretary jong ka East Jaintia Hills District. Publicity Secretary, East Jaintia Hills District, Charles Phawa. Ba hynriew Organizing Secretary, East Jaintia Hills District, Nevalson Ryngkhlem. Ba hynñiew. Ba phra Education Secretary, Wanmi Rymbai, East Jaintia Hills District. Finance Secretary, Ricky Ryngkhlem, East Jaintia Hills District. Or Arki Ryngkhlem, East Jaintia Hills District. Advisor Secretary, Region Dkhar, East Jaintia Hills District. To khublei shibun, kyrkhu burom ha kane ka por, pynlong ba shitrhem ban trei na ka bynta ka ri bad jaitbynriew hapoh East Jaintia Hills bad hapoh ka state hi baroh kawei jong ka jylla Meghalaya jong ngi. To khublei shibun ïa kito ki, ngin ai ka jingthap kti ïa kine ki dkhot kiba la shah pynkhuid burom mynta ha ka seng HNYM, to ngin ai ka jingthap kti ba jam mynta. Kwah ban ai khublei ïa ka Kynrad ba bun thaw. Ba don ryngkat lang bad ngi, u Skatu, ba naduh ba ngi mih na ïing, ba kumjuh ruh hi naduh kiba wan naduh na Ri Bhoi, naduh Central Body kumjuh. Ba khamtam eh ïa phi kine ki nongïalam kiba ïasoh bad ngi mynta napoh East Jaintia Hills District. Kawei hi nga kwah ban ong ba ka jingwan hi ka jong phi sha ka seng ne ban rung ïa ka seng bhalang ka mut ba ngi don ka jingmut kaba khia mynta ka ri. Namar kaei kaba ngi ïohi mynta ka long ba ki bun bha ki issue, ki mat, ki issue ïa sah teng sah kumtu. Hynrei ka mynsiem jong ki samla ym dei tang shane, hynrei baroh ka jylla ki thrang ban ïa don ryngkat bad ka seng ban trei na bynta ka jaitbynriew, kumno ban kyntiew na bynta ka lawei ka jong ngi. Bad dang kine ki sngi ruh hi nga dang ïoh ban ïakren bad uwei u paralok. Te mynta u don Shillong, u prepare to ki exam, u don exam na Sunday. Te nga la ïakren bad u, ong balei ka ïapher ki briew shathie bad ki briew shane, ki khynnah shathie khynnah shane. U ong namar ba balei shapoh bar, sha bar jylla, sha kiwei ki jylla, ki khynnah naduh class 8, class 9, class 10, 11 ki la prepare lypa ïa kine ki entrance exam kum jong ka IIT, jong ka AIIMS, kine UPSC. Ki khynnah ka mut ki la long lypa kiba ready mo ban ong, da mynta kiei kiei ki ban sa jia dien bud. Hynrei ngi peit ha jylla jong ngi pat ka long da kongpong. Mynta phi leit skul, phi la nang, phi la start, phi ïoh marks ba heh bha kum ki matric ne class 12. Na ïing ki nong, mo balei ym don ba pynshai ïa ngi ba dang leit skul ba kaei ba ngi lah ban leh, ba kaei ngi lah ban long lada ngi da pass degree. Kane ka long kaei kaei ka jingeh kaba kum ki khynnah samla ngi ban peit ïa kine ruh hi. Namar ba lada ka long kumne hi, kumba ngi peit mynta ki office sorkar baroh, ki bat, ki briew kiba bat ki post ba heh ba heh ki dei ki bar jylla. Naduh DGP ne, ki DC ki district, ki bun ki dei ki bar jylla. Hynrei u Khasi duna palat. Nga ïathuh jingeh, lada ba don i para doh para snam kan ym jynjar ïa ngi kumta. Te balei nga ong kumta namar ba na ka jylla ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, lada kam don shuh sa ki seng bhalang, te ka mut ka jaitbynriew jong ngi shu shah ïoh beit. Namar balei mynta kine ki poi ei ki la shu leh donbor kiba bun ki liang. Ka jong phi leh mynta phi la shu shah ïoh, ngi ki para doh para snam. Te ka daw ka jingdon ki seng bhalang ka pyni ba ka jaitbynriew ka rim. Ka dang don ki seng bhalang ka mut ngin dang lah ïa ka ban ïakhun ïa ki daw ba, ki issue, ki mat kiba dang bun bha sah teng. Khnang ba ki lawei kiban wan hadien ki jong ngi ruh hi kin ym long ba long ma ngi ma ki luh jingeh kiba bun. Kata ngin ïakhun, ngin trei shitom bad na ka liang jong nga ngim don bun shi kyntien, tang tai. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Klovio Rongjam, ïa kito ki kyntien ba jong phi ba phi la ai ka jingpynshngaiñ ïa kine ki samla thymmai jong ngi napoh Wakong, napoh East Jaintia Hills District, ba kin sa long ki nongïalam kiba shitrhem nangne shakhmat. Te mynta ngin ïoh pat sa kawei ka jingkren na i nongïalam ba khmat. Kane ka lad mynta ka sngi ba ngin ïoh ban ïaphylliew jingmut khyndiat halor kumno ba ngin kyntiew ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ki por kiba la, ki por snem, ki finance secretary, ki general secretary bad ïa kiwei kiwei. Khamtam ïa phi ki paralok kiba ngi la ïa ïeit bha na ki bun snem nangne napoh East Jaintia Hills. Nga ngeit skhem hangne mynta ka sngi ba ki paralok jong ngi hangne ym dei tang napoh Wapung. Dei ki dei nawei nawei ruh, dei ym dei na kata. Phi, ha ka jingpeit jong nga, kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïalum lang hangne kumba ngi ïadon mynta ka sngi, ka dei ban don ka daw. Ne phi ong kumno? Ka dei ban don ka daw ba balei ngi hap ban wan ban ïalum kumne. Balei ki khynnah samla jong ngi ki hap ban wan ban ïalum kumne, ban don ha kawei ka seng lane ha kawei ka organization. Ka dei ban don ka daw. Bad kaei kata ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïa wan lang ha ita iwei i juh i rympei, ha ita iwei i juh i jingtehsong, ita i organization iba ngi khot? Kaei kata ka daw? Katkum ka jingsngewthuh jong nga, kaei kaba la pynlong ïa ngi ba ngin don lang ha kajuh ka song, ka long ba ka dei ka jingshah ñiewbeiñ, ka jingshah ïuhroit ha ki briew kiba don ha ka bor. Ka dei ka jingbym ïohi jngai jong ki briew kiba don ha ka bor. Ka lawei jong ngi kum ki khynnah samla ka per ha lyer ïa kaba mynta hi. Lada phi ngeit ne phim ngeit ïa kaei kaba nga kren, kylli ïa lade, kaei ngi leh, kaei ngi leh mynta ba ka pliang ja nga, ba ka pliang ja jong ngi kan biang. Kaei ngi leh, hato ka kam ka jam na bynta jong ngi ka la biang? Kaei ka sorkar ka la leh na bynta jong ngi ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba janai, ba ngin ïoh ïa kata ka hok jong ngi, ka hok jong ngi kaba long ba ban biang ka kam ka jam, ba ngin ïoh ïa ka pliang ja kaba dap da ka ja ka jur bad ka doh. Katkum ka jingsngewthuh jong nga haduh mynta ka sorkar kam pat leh. Bad katkum ka jingsngewthuh jong nga bun na phi ki khynnah samla hangne mynta phim ïoh ïa kata ka kam ka jam kaba biang. Ngim ong ïa ka sorkar ba kan lah ban ai kam sorkar ïa ngi iwei pa iwei. Dei ne ym dei ne ïa kata. Hynrei ngi ong ïa ka sorkar ba ai ïa ngi ïa ka lad ka lynti ba ngin ïoh ban trei la i kam i jam i jong ngi khnang ba ngin ïa kiew ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Katkum ka jingïohi, kata ka dei ka jingeh kaba khraw bha. Na kata ka daw ki mih kine ki corruption cases kiba bun bah hapoh state jong ngi. Ka state jong ngi ka la, katkum ka jingsngewthuh jong nga mynta ka la dei ka number one in corruption. Bad kane ka corruption ngan ong ïa phi ka dei ka cancer na bynta ban bam duh ïa ka lawei ka jong phi bad ïa ka lawei jong ki ban sa wan ha kane ka jylla jong ngi. Ba ka dei ka bynta jong phi ki khynnah samla ba phin ïa ïeng ha la ki jong ki kti ki kjat ki jong phi ban ïaleh pyrshah ban pynduh jait bad ban rat nyngkong ïa kine ki corruption kiba don hangne. Lada ngim lah ban rat nyngkong ïa kane ka bamsap lane ïa kane ka corruption, ngan ong lypa ïa phi ba ka lawei jong phi ka don ha tmier jong ka um ba ka don ha tmier jong ka um saw kaban rah noh syndon wat ïa ka lawei kaban sa wan ruh. Na kata ka daw nga ong ïa phi mynta khynnah samla baroh kiba don hangne, balei ngi ïa don ha kane ka organization, balei ngi ïa wan khrui kumne ban don ha ine i organization, ha kane ka seng, balei ngi ïa don? Ka don ka daw. Bad kata ka daw ka long ba ngi ngim ïoh ïa ka lad ka lynti ban trei ïa ki kam ki jam, ban pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ban shna ïa ki aiñ ki kanun ba ngin ïoh ngi ïa ka lad ka lynti ban trei ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba kane ka dei kawei ka daw kaba pynlong ïa phi ban wan lang khrui hangne. Na kata ka daw ba khnang ba phin lah ban ïoh ban ïaleh pyrshah ïa ki briew kiba don ha ka bor ban pynduh noh ïa kane ka bamsap. Kum ka nuksa phi i, ngi tei ïa ka assembly building. Assembly building ym pat dep la khyllem. Ngi shna ïa ki jingkieng, ki jingkieng hapoh Dwar Ksuid haduh mynta ym pat dep, tang ban leit ki kali ym don. Kum ka nuksa phi i, ka jingkieng hangtei hapoh Damsait ka tur ruh ka la, ka tur ruh tang ban leit ki trok mynta ruh ym long shuh. Tulop nonghikai ym ïoh. Ka jingkhaïi tuh dewïong kaba bun bah, tih mawshun ym long, khad shyiap ym long, khad mawria ym long, kat kaba don kaba phin ïoh kam ïoh jam ma phi ki khynnah samla ym long. Bad tang kawei ka policy kaba shna ka sorkar haduh mynta ban pynsuk ïa ki khynnah samla kam don. Kawei pa kawei ka policy ba shna ka sorkar na bynta ban trei kam ban trei jam ma phi ki khynnah samla, ym dei ban pynsuk hynrei ban nang pynjynjar shuh shuh. Haduh mynta ki shna ïa katu ka mining na bynta mawshun. Katno ngut na phi ki khynnah samla ba la ïoh ban tih ïa utu u mawshun? Hato phi don pisa? Hato phi don pisa ban leit tih ïa u mawshun? Mawshun ngi don, ka dei ba phi don pisa em ban shna ïa utu ka mining? Phi ïa don, to rah kti tang uwei, da dei ba don. Ym don tang uwei ruh. Namar ba ka policy ba shna ka sorkar Meghalaya ka dei ka policy na bynta ki briew kiba riewspah, ym na bynta ki briew kiba duk. Bad phi tip shai ba ngi u samla Khasi, haba ngi mih na ïing kur, ngi mih thylli, shi tyngka ruh ym don, ngi hap ban trei shitom. Bad mynta nga ong ïa phi ba ka dei ka bynta jong phi ki khynnah samla ban pynkylla ïa katu ka policy kaba ka sorkar Meghalaya ka la shna, ba ym dei ban shna ïa ka policy na bynta ki man riewspah, hynrei shna ïa ka policy na bynta ban im ma phi khynnah samla kiba mih thylli na ïing kmie, ban ai ka lad ka lynti ba phin ïoh ban trei ïa kine ki jait kam kiba pher bapher kiba la don lypa, hynrei ka khanglad ka sorkar na na ka daw ba ki shna ïa ki policy kiba khlem sngewthuh ban pynïohnong ïa phi. Mynta lada ka kam ka jam ïa ngi ngim biang ngin leh ïa u. Kumno ngin ïa im, ngin ïa bam ïa kaei. Ynda la ki khynnah samla kim ïoh shuh ïa ka bam ka dih kaba biang, kin sa kylla uwei na ki nongtuh kiba khraw tam, ki nongtuh ki nongluti kiba khraw tam. Bad ynda la long kumta, ïa no yn kynnoh, hato ngin kynnoh ïa ki khynnah samla? Ne ngin kynnoh ïa ka sorkar ba kam lah ban shna ïa ki policy ban pynbiang kam pynbiang jam. Kane ka dei ka jingïohi jong nga kaba haba nga peit ha ka jylla jong ngi baroh kawei, nga dap da ka jingsngewsih bad nga dap da ka mynsiem jingsngewkhia ba ka sorkar jong ngi haduh mynta kam shim khia tang khyndiat ruh na bynta ka lawei jong ka khynnah samla. Ka jingkren jong ka sorkar, ka jingkren jong ka sorkar ka long ba ki khynnah samla ki dei ka lawei jong ka jylla jong ngi. Are haei kata ka lawei haba ka policy ka long ban khanglad ïa ki khynnah samla ba kin ïoh ban trei kam trei jam. Phi ong ba ki khynnah samla ki dei ka lawei jong ka jaitbynriew, ki khynnah samla ki dei ka lawei jong ka jylla, katba ka policy kaba phi shna pat ka long ban khanglad ïa ki khynnah samla ban ïoh ban trei ïa ki kam ki jam. Ai lad tang ïa ki briew ki briew spah ban shna ïa ki kam ki jam. Haduh mynta ki skim kiba pher bapher kiba ka sorkar jylla bad ka sorkar India ka pynmih, bun ba ïoh da ki briew ki briew spah bad kiba don link bad ki minister lane kiba don link bad ki riewheh riewhaiñ. Hato kiba duk kiba suk kiba jynjar kiba rangli ki ïoh? Phi shu kim ïoh. Bad kata ka dei ka lynti kaba phi ki khynnah samla haba phi wan ha kane ka jingïateh song, ha kane ka organization, ha kane ka seng. Ba ngi jingwan pynïasnoh jong phi, phin sa ïohi u mawjam ba kham heh ba ngin ïaid nangne shakhmat. Khamtam ha ki issue border, ngi ïohi na ki por sha ki por ngi shah ñiewbeiñ bad ngi shah kham ïa ki rit paid. Namar ki heh paid ki leh beiñ ïa ngi, kata ka sorkar kim shim khia na ka bynta jong ngi ki Khasi. Khamtam haba ïa shoh u Dkhar ïa u Khasi, u pulit mwei ruh ym don. Lada shoh shah shoh, da shoh ma ngi u Khasi ïa ki Dkhar, hynrei u pulit tang shi minit la dap baroh kawei ka sor Shillong. Bad sha Ri Jaintia, wat shapoh Ri Bhoi jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi lei ngi don border bad ka Assam. Te ngi shah ïohi na ki por sha ki por ka shah jia kumta. Te da ka jingwan pynïasnoh jong phi ha ka HNYM, ym tang ba phi wan pynïasnoh, ym mynta phi ba don ka kyrteng ha ka register, nga kwah tang kawei ba phi dei nongtrei ba shitrhem jong ka seng HNYM naduh mynta ka sngi. Bad ngin sa lah ban shim ïa ki issue kiba heh ba heh nangne shakhmat da ka jingwan jong phi. Tang kita ki ktien, khublei ba khyndiat. Te ai khublei ruh ïa chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ka jong ngi, president ba rangbah, Bah Louis Dohtdong, bad ïa phi ruh kumjuh ki para dkhot napoh East Jaintia. Katno nga dap da ka jingkmen, nga khih ka mynsiem ban ïohi ïa phi katne phi don. Te nang ïa trei shitom, te nang ïa trei shitrhem, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan dang im bad kan nang ïa im shuh shuh nangne shakhmat. Ngam don shibun ki kyntien ban kren ne ban Ngi ki khun samla ka ri, da ka mynsiem kaba khia, mynsiem sngewrit, bad da ka jingtip Blei tip briew, ngi kular skhem ban trei shitrhem bad ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement. Bad ngi da sma ruh naduh mynta ka sngi ba ngin len lade da ka jingshlur bad jingshemphang ban trei hok met bad mynsiem ban ïada ïa la ka ri khlem kynran dien. U Blei Trai Kynrad un sumar bad ïai don ryngkat bad ngi khnang ba ngin long ki atiar ba khlaiñ ban ïada ïa la u pud u sam, ka khyndew ka shyiap, wat hapdeng ki jingeh bad jingtynjuh baroh. Khublei shibun. Ka dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew. Haba ngi rwai Ri Khasi, Ri Khasi ngi buh ïa la ka jong ka kti ha ka shadem. Kane ka kti jong ngi kaba la ai U Blei ka long ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kane ka kti ka long ba ngin bat ïa ka waitlam. Kam dei ka kti ba ngin tba ïa ka pisa, ba ngin shah thied hano re hano. Nga la ïohi u briew uba pyrshah haduh katta katta ïa ka bamsap ka bam. Hills ki bun bah ki private sector, ki company cement, ki coke factory, haduh ki kynthup lang wat kine ki pump baroh pat. Mo, ki petrol pump ki kynthup lut hapoh private sector. Hynrei phin peit ha pump, ngin ïohi ba kine ki dkhar ki leh kumno. Ki buh tang iwei bad arngut ki kynthei Khasi, kiba bun kiba trei hapoh pump jong ki, ki dei ki kylla jait suda. Poi ei suda. Balei ki buh kynthei, arngut ki kynthei Khasi? Phi tip? Kine ki dkhar ki long kum miaw. Haba ki ïohi te khynnah barit em, ki kwah ban shu lehkai mynta ban mlien. Kine ki dkhar ki pynlong ïa ki kynthei Khasi jong ngi tang ban shu kren kai, ban shu mlien kai bad ki, hynrei kam don jingmut ei ei ïa ki ban ai kam ai jam. Ka long tang ban shu rieh tngen ha ka kyrteng jong, oh, ban shu pyni ba ngi la ai kam ïa kine ki kynthei jong phi lane ïa kine ki jaitbynriew jong phi. Kam don ha ka jingmut pyrkhat jong ki ban create employment ïa ki youth, ïa ki samla ki jong ngi. Ki samla ki jong ngi ki don ka hok. Ngan ïathuh ïa phi balei ngi dawa ïa kane ka employment hapoh ki private sector. Phi ki company cement ki don ha eh, ki don ha arngut ba sngewkhia ïa kane ka kam. Balei ba kine ki company ki bam ïa kine ki jingdon em jong ngi, wat ïa ka bha ka jong ngi, ka hok ka jong ngi ba ngin ïoh kam ïoh jam ruh ki kylli ïa jynthep noh. Khadduh ba Prestone u ong kumno mo? U ong lada phi lah iba pyneh pyneh te ai report sha ka sorkar, ngin khang ka factory, u ong. Shu kren da rap jot, namar balei? Ki minister ha man la ki kam, ki factory, kino kino ki kam, ki bhah percentage. Ki dei ban ïoh beit. Na kata ka daw ka jingtwa jong kata ka dum hapoh assembly, ka new building assembly ruh ka dei ka percentage kaba la ktah. Ka jingtwa jong ka jingkieng hangne hapoh Mawlai bypass ruh ktah percentage. Katba don ki kam ktah percentage. Balei ka seng ka sngewkhia? Nga lung mynsiem haba nga dang hap sdang continue, nga dang hap ban trei kam seng halang. Balei nga long ang ka pisa? Namar naduh uta u snem uba nga dang khynnah samla haduh mynta kawei ka issue jong ka jaitbynriew kam pat urlong. Bor sdang ki seng bhalang. Ba? Sra ji issue ba don ka issue ba jong. Ngi dawa ILP ym ïoh, ngi dawa pynrung ka ktien Khasi ki Eighth Schedule ym ïoh, ngi dawa ïa ka reservation policy ym ïoh, ngi dawa ïa u pud u sam ym ïoh. Khadduh u pud u sam u shu pynïoh jubor Conrad Sangma, re balei ong ba ïa ka Assam shim noh, ai sngewbha ma nga ïa me jong ka Bihu gift, no? Kane ruh kan sakhi thma. Ka border ngim pat pdiang haduh mynta. Balei ngim pdiang? Namar ka sorkar Meghalaya ka la thok ïa u paidbah da kaba u Conrad Sangma u ong ba ngin ïa pynbeit ïa kine ki six differences, kata ka long lyngba ka give and take policy. Ka give and take ka mut ngin ai bad shim. Mo? Te ka mut lada u Assam u ai, ngi ngi shim. Lada ngi ngi ai, u Assam u shim. Te dei ba long markylliang. Hynrei kumba long mynta ka sorkar Meghalaya ka khlem ïoh wat tang shi inchi jaka na ka Assam, ka Assam ka ïoh lut haduh 18.6 kilometer. Na ka 36 kilometer, 18.6 kilometer ka ïoh ei ka Assam. Khlem da don shi inchi ruh ka Meghalaya kan ïoh. Ïa kita ki jaka la bynda, ka Malangkona, ka Athiabari, ka Jisang, ka Baklapara, ka Balakhwa, ka Killing, mo, ka Maikhuli, la bynda ïa kita ki jaka ha u Conrad Sangma. Te teng teng nga tension balei, nga i ba kine ki briew jong ngi pat, tang mar i nga peit ïa ki newspaper bad ha ki YouTube channel, nga i ba sdang shongshit ka NPP hapoh West Jaintia, hapoh East Jaintia. Kane la shah shit. Ngi ngi nang pyrkhat ba ngi ngin leit ban ai bor shuh shuh ïa kine ki nongshit kylla. Shano kan poi ïa jaitbynriew? Khadduh mynta kane ka ïakynduh ïa uwei u candidate, u paralok jong nga ba napoh Umlyngka, un sa ïaleh MLA election napoh ïew, napoh Mylliem. U wan shongkai ha ïing jong nga kumba 3 kynta, tension namar ngam don interest ïa ki kam. Nga kylli ïa u, nga kaei ka future jong phi namar ki khun jong nga? U ong namar ki khun jong phi te ngan pynïoh kam, ong that stupid idea. Lada kine ki nongïalam ki jong ngi kumba ong Bah Sahtun, ki pyrkhat shisha ïa ka jaitbynriew. Lada ki pyrkhat shisha ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi, nga tharai ka jaitbynriew jong ngi kan ym ïap kumba ka long mynta. Ngi don hapdeng ka jingpang, ngan ïathuh ïa phi. Ka ri jong ngi ka pang swai, ka ri jong ngi ka dkoh ki kti ki kjat. Balei ka dkoh? Kat shaba ngi ïaid tang jingsahdien suda. Mo? Lada phi phong patlun ba pei jingshong, ba pei khohsiew, ki briew ki ong noi phi. Ki ong te ba duk. Not ban phong patlun pei jingshong mynta, not ju em. Lada phi tang phong kaba pei jingshong, ki ong ba duk. Ym ju don ba kwah ban shah khot lade ba duk. Lait noh kito ki briew kiba bylla shisha mo. Hynrei khynnah samla jong uwei ruh um kwah ban shah khot ba duk. Te hynrei kine ki sohkhliang jong ka jingmong kaba ngi ngi mad ka long namar ba ka ri jong ngi ka pang. Haba ka pang ka ri, ki seng bhalang ki dei ki doktor. Ma ngi ki seng bhalang ngi long tang kum ki kabiraj, ngim pat dei ki MBBS. Ngan ïathuh ïa phi. Phi dei ban shim ïa kane ka pharshi, mo? Kane ka long pharshi indirect, ngan kren ïa phi. U seng bhalang u lah tang ban shu kat ka surok, lane ban leit ha secretariat, ban ïa kawang ma secretariat, ban ïa la bat u pulit, haduh lada ngi dawa ILP, dei kamram jong no, kam dei kamram jong ngi. Ngi dawa, ka dei ka kamram jong kine ki 60 ngut. Ban ong ba ki la shim ïa ka resolution, hynrei kine ki pressure. Ha kato ka sngi 19 tarik u December hapoh Central Library, ngi ap haduh 10 baje mynmiet. Ynda la wan, la pynbna la ong ba ka Assembly of Meghalaya ka la shim the 60 MLAs resolution ba kin pyndonkam, kin pyntreikam ka ILP hapoh Meghalaya. Yn phah mynta sha ka sorkar India lyngba u Amit Shah, ynda la phah haduh mynta, naduh 2019, 20, 21, 22. 4 snem mynta, 3 snem mynta. Jah, ka jah hapoh Parliament jong ka ri India. Balei? Ba la ring dur bha, ngi lap ba ki jong ngi, ym dei ba ka leh sorkar India, dei namar ba ngi ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ym don uwei ruh u MLA jong ngi ba ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ym don uwei ruh u minister ba ïeit ïa ka jaitbynriew la jong. Baroh khoit ki ïeit tang ïa kata kata ka pliang. Nga shu kyrpad ïa ka dkhot jong ka seng, ka Instrument of Accessions, lane ka IOA, ka Annex Agreement, AA, ka Standstill Agreement, 1947, ïa kaba la pynsoi jubor da ka sorkar India ha u snem 1948. Dei une uba pyrshah jur ïa ka sorkar India. Dei une u Sim Wycliffe u la pynbna ha u snem 1948, u Wycliffe u pynbna sha ki khun ki hajar jong ka Hima Nongstoiñ. U ong ba ka Hima Nongstoiñ ka dei ka ri Nongstoiñ, kam dei shuh ka Hima Nongstoiñ. U pynbna ba kine ki Hima Khasi kiba la ïasoh sorkar India baroh khoit ki la lait na ka Hima Nongstoiñ. Ka Hima Nongstoiñ kan dei tang ma ka ka ri kaba la ïoh hapoh ri Khasi. U la jer kyrteng ïa kata ka ri la jong da ka ri Nongstoiñ. Mar shu tip ïa kata u Sardar Vallabhbhai Patel u ai hukum ïa ki sipai khar India ba ki dei ban leit ban thwet ïa u Wycliffe Syiem. U don shaei? U Wycliffe u dang leit ïa ki kam jong ka hima namar u dang dei u syiem khynnah kata ka por. U kñi jong u Sitsing Syiem u dei u syiem rangbah jong ka Hima Nongstoiñ. U dang leit ïa ki kam, u phah u kñi, la pyntip ïa u lyngba kita ki nongrah khubor jong u syiem, ban ong ba, ko Pa Im, sngewbha wat wan shuh namar ba ki pulit jong ka Assam, ki pulit jong ka ri India, ki sipai ka ri India ki la wan wad ïa phi ban kem ïa phi. Bad ka order kaba la ïoh ka long ba lada ïoh ban kem ïa u Wycliffe Syiem, dead or alive. Mo? Lada ïoh, lada ym ïoh ban kem im ruh shu pynïap. Te lada ïoh pynïap ruh biang hi, te lada ïoh im lei bha palat. Te hynrei khadduh ïa wai namar ka jingeh jong kita ki aiñ kiba ka sorkar India ka sngewthuh ïa ka jingim ka jong u, um don jaka shuh ban shong. Ki khun ki hajar ka Hima Nongstoiñ ki ong ba, ko Pa Im, sngewbha nai shong shuh hangne namar la ker ka Hima Nongstoiñ da ki sipai India kata ka por. La ker ïa ka Hima Nongstoiñ da ki sipai India ba un ym ïoh ban rung hapoh ka hima la jong. Khadduh um banse. Hapoh ri Khasi ym don jaka ïa u, u la leit sha Hima Nongkhlaw. Ki syiem Nongkhlaw kata ka por ki ong, ki pyntip ïa ki sipai India ki ong ba, oh, u Wycliffe u wan ïakynduh mynne, u don shane. Namar ki sipai India ki la tyrwa da ka buskit sha Bangladesh. Ynda phi la shem ïa ka mynsiem ïeit ri, phin sa long kum u Wycliffe. Ym don jaka ïa phi ha shnong, ngan ïathuh ïa phi. Ynda phi leh ïa ki issue jong ka jaitbynriew, lada phi ïakhun shisha ïa issue jaitbynriew, ha shnong Wapung tang shu bakla, kin ong ai Bah Bor. Mar shu don case, kin pyntip kine ki para marjan lane ki para shnong, ki rangbah shnong, kin ong u Bor don ha ïing mynta. Tang kumta 10 la wan mareh pulit. Lada phi la trei shisha ïa ka jaitbynriew, ngan ïathuh ïa phi, phin sa long marwei. Shim ïa kaei ka experience kaba nga la mad ïa lade. Na kata ka daw nga ong ba ki khynnah jong ngi bunsien ngi rung seng bhalang, ngi rung shongshit. Shong rung tu ka seng da leit meeting leit. Ha? Ïa shong kali ei, ïa bam jai, kam mut kumta. Ynda phi shim shisha ïa ka jingkitkhlieh, ynda ka la rung shisha ka jingïeit jaitbynriew hangne. Kumba phi rwai Ri Khasi, Ri Khasi nga ïeit ïa pha, hangne u don u klong snam jong ngi. Haba ngi bat ïa ka kti sha, ïa ka kti kamon jong ngi ha kane ka sdang, hangne don u klong snam jong ngi. Haba ngi bat hangne u klong snam. Ka ri jong ngi ka dei ka snam, ka ri jong ngi ka dei ka klong snam. Kaba ngi don tang kane ka ri kaba ngi ïeit eh. Lada ngi shah beh nangne, shaei ngin phet? Lada ngi beh u khar Nepali, u don ïa ka Nepal. Dei ne dei? Da ngi beh u Bihari, u don ka Bihar. Da ngi beh u khar Burma, u don ka Burmese. Da ngi beh u khar Bombay, u don ka Mumbai. Da ngi beh u khar Punjabi, u don ka Punjab. U khar Metor, u don ka Punjab, u don Rajasthan. Ngi leit shaei lada ngi shah beh? Ka jingima ka long ba ha Lad Rymbai. Ka seng, ngam tip kiba bun ki seng hangne, balei ngi shu ïa peit tang da ki khmat. Kan sa poi ka por ba hangne ki dkhar ki sa contest ïa ka kam waheh shnong. Ngeit ïa phi ngeit. Ngeit ïa phi ngeit, ngam tip la jia tang ïa ki snem kiba la dep, ngam tip snem aïu ba la don kiba contest ïa ka kam rangbah shnong ha kine ki thaiñ. Ka jingma, ka kam rangbah shnong ka dei ka kam kaba ngin synshar Khasi ïa u Khasi, u Hynñiewtrep ïa u Hynñiewtrep, ym da u bar jylla ïa u Hynñiewtrep. Kumba long mynta ka synshar hapoh ka jylla Meghalaya, phi i mano ba synshar ïa ngi? Synshar u Garo ïa ngi, synshar u khar Nepali, synshar u khar Bihari, synshar u Bengali ïa ngi mynta. Balei? Kumba kren u GS jong ngi mynne, ki IAS officer kiba synshar ïa ka jylla Meghalaya ki dei kiba na bar suda. Kine ki politician jong ngi kiba bieit tasngiang, kibym tip ruh tang ïa ka aiñ, katba u ong IAS officer, me leit kren ha assembly, kren kumne hali. Te kumba ong to kan uwei u MLA jong ngi, "You are not a scientist, I am not a scientist." Mo? Te phi i kito hapoh ïa mo YouTube. Ïoh ngi bun ba long tu, IAS u ong beit, lada don ba pyneh ïa me hapoh assembly, shu ong beit, "You are not a scientist, I am not a scientist," la ko. Te kine ki dei kiei kiba ngi hap ban phikir. Lada ngim phikir, kynmaw ka khun ka bri Hynñiewtrep, kynmaw ka khlawait ka ri. Haba ngi ong hangne, ka motto jong ka seng ka long, "Mait naphang khlawait ka ri." Balei ngi ong mait naphang? Kan sa poi ka por, da kane ka lama kaba saw, ngin mait naphang ïa ki jingeh bad ïa ki jingpynkiang kiba wit ha ka jingim. Ka seng ha Central Body ngi dang plan ïa kaei kaei kaba kiwei kiwei kim nud ban leh, bad ïa kaei kaba kiwei ki pyrkhat ba kane ka dei ka kamai jakpoh, hynrei ka seng jong ngi kane ka dei ka kam poh. Mo, teng teng ynda kren ma nga kiba bun ki dkhot na khamtam ki unit ki dang nongkyndong ki resign lut ki tieng. Ngam tharai ba phin tieng mo. Namar la pynskhem ïa phi, phi la shem ïa ki jingtieng smai, phi la dei ki riewïaleh jong ka jaitbynriew. Peit nuksa ïa u Woh Kiang Nangbah, uba dei u kpa tymmen jong phi, uba dei u kpa tymmen jong nga, uba dei u kpa tymmen jong ngi baroh. Peit nuksa ïa u Tirot Sing, uba dei u kpa tymmen jong ngi, kiba la plie ïa la ka snam na ka bynta ka dawa jong ngi. Lada ym don kine ngam tip jia aïu ïa ngi. U Wycliffe Syiem uba khadduh ïa u, u hap phet sha Bangladesh, bad kiwei ki kyntien kiba u ong shuwa ba un ym wan phai shuh sha ri Khasi, u ong, ngan ym ïuh kjat shuh ha kano kano ka bynta jong ka Indian Dominion, ha ka jaka kaba la synshar ka ri India, ba lada nga wan, ngan wan kum u nongjop. Mano kein ban pynurlong ïa ka jingthrang jong u Wycliffe? Sa tang ma ngi kiba don lang ha kane ka por. Wycliffe u ong, lada nga wan, ngan wan kum nongjop. Mano kein ban jop haba lade la sah sha Bangla? Tang ban rung ha ri la jong ym ïoh lad shuh. Dei ma ngi ïa. Ngi dei ki khun binong bishon, ngi dei ma ngi ki khun khlawait jong ka jaitbynriew, kaba ngin hap ban pynurlong ïa ki jingphohsniew jong kine ki khlawait ki jong ngi. Ngin ym shim sting ïa kane ka kam, Ngan ym pynjrong shuh. March na phang! March na phang! Khublei shibun. Ïa ngi ka East Jaintia, ïa baroh ki leader, ki nongïalam jong ka East Jaintia ba phin ïasnoh kti lang ryngkat ryngkat bad ka jingïatreilang ka jong ngi. Shisien ka sngi kan sa wan kata ka thong kaba ngin sa kiew shuh shuh nangne shakhmat. Te ai khublei ïa phi baroh sa shisien, U Blei un don ryngkat lang bad phi ban ïoh ban mih nangne na ka shnong ka jong ngi ban leit phai sha la ka jong ki jong ki shnong. U Blei un don ryngkat lang bad phi bad un sumar ïa ngi katba dang ngi dang im hangne ha sla ka pyrthei. Tang tai kyntien, khublei shibun, khublei ïa phi baroh.